Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Daki Hajar Ngut kipat ba kilawan siya kasnong bangsi apal hanot Garo Hills District. Haga arterik ubnay kelal lingkot banya Ïashim Bynta ha kasong Kristan lani kasong Kritan. Kabaju penlong sisen sisnem kabalong kadak jong kajing Pynkut yaka Aïom Lehkmen. Yaka song Kristan la penlong man la usnem ha bangsi apal nado usnem ar Hajar san da ka 2nd January grand celebration song Kristan Committee, but minta kasngi kumba arpo Hajar Ngut kipat ba kilawan. Kajing Lehkmen kala sedang nado kapor khat wai baje minstem, but kala peteng hado kumba san baje janme. Kinong Ïashim Bynta kila ra de ki sing but ki bom lem but ki jingput tenrai, kabalong kum Ïashim Bynta jong kani kajing Lehkmen. Kasong Kristan kadai kajing ai ngu yung nong tau unong bo lingba kajing shat pat ba menshwa. Yaka song Kristan laju penlong hajan man laki shnong ki tau harilom Garo ha kabaki nong Ïashim Bynta kilong nado ki hep barit but hado ki temen kisan henry kat nang yat kisnem ki nong Ïashim Bynta kila sedang banduna kinong penyat yakani kajing shat pat ba kila yat ho bakani kadai kajing Pynkut no yaka Aïom Lehkmen haswa ban sedang biang kajing lek trai lek ta kumbajulong. Kipat ba kibalawan ban Ïashim Bynta kilong na ki district bapher na rilom Garo bat kumjuru na Assam.